To sngewbha ban ïa ki nongmihkhmat kiba long ki khun jong ka Balang Khlem Mawlieh, ki balang kaba ka Balang Khlem Mawlieh ka pynmih, kiba don ryngkat ha kane ka por kaba mynta, ha kaba i pa ha ka por ba i dang long i dang sharai, i la ïoh ban sharai ban peit ïa kita ki balang kiba dei ki khun jong ka Balang Khlem Mawlieh. Bad ki ïa don ryngkat lem bad ngi ha kane ka por kaba mynta. Nangta ïa ki khun jong ka shnong ka thaw, ïa ki paralok ki parajor, ki kha ki man baroh. Pdiang sngewbha ïa phi lang baroh bad ka jingdon ka jong phi lem bad ngi ha kane ka por ka pynshngaiñ bad ka ai mynsiem shibun. Haba kum kane ka por ba ngi don hapdeng jong ka jingsngewsih, ka jingdon ka jong phi lem bad ngi, namar ba phi ïeit ïa ngi phi wan, bad ka long ka jingkmen kaba khraw na bynta jong ngi. Ngi pdiang sngewbha ïa phi. Bad khyndiat eh, pynshah ïa nga kaba ïadei bad i pa, nga shu kwah khyndiat eh na bynta ban ong shi kyntien ar kyntien ïa ka jingïadei ka jong i lem bad ngi kum ki khun. Haba ngi peit ha kaba ïadei bad i pa, ngam tip ki khun jong ka balang, ki khun shnong kumno, hynrei kaei kaba ma ngi kum ki khun ki kti ngi lap. Ngi ïohi ïa ka jinglong jong i pa, i don ka jinglong kaba kham pher ha ka jingpeit ka jong ngi. Bad kata ka jinglong kaba ma ngi ngi ïohi ka long ka jingïadei ka jong i pa naduh ka por kaba i mei dang don ryngkat, naduh ki por kiba mynshuwa. Ka jingïadei bad ngi ki khun, ngi ïohi ka jingdon, ka jinglah ka jong i ban pynïoh ïa ka jingïaieit ha ka ïing ka sem ka jong i. Bad ngi sngewkmen shibun ba ngi ïoh ïa i pa iba lah ban ïalam ïa ngi, ba i lah ban pynheh pynsan ïa ngi katne. Ngi don 10 ngut shipara. Bad i pa i la ïalam ïa ngi kumne, ngi la ïaheh, ngi la ïasan, ngi la ïarangbah baroh. Lem ruh bad ki ksiew kiba bun kiba phi lah ban ïohi ba ki don ha kane ka bynta kaba ki ïeng mynta. Bad kawei kaba ngi ïohi ïa ka jinglong ka jong i pa ba i long, i don ïa ka jinglong kaba ïaishah slem. I don ïa ka jinglong kaba jai jai. Bad ngi lah ban ong ba katne ngi la heh ngi la san haduh kane ka por kaba i pa in leit noh. Ngim pat ju pyni kano kano ka jingbitar, ka jingdom, ka jingkhoi khoi mynsiem. I don ka jinglong kaba jai jai ïa kaba i pyni ha ngi kum ka ïing ka sem, ha ki khun ki kti. Bad sa kawei pat kaba ngi ïohi ïa kaba i pa i don ïa ka jinglong ïa kaba ma i i don ïa ka jingkitkhlieh, ka jingtrei shitom, ka jinglen ïa lade na bynta ban pyndap pynbiang ïa ka ïing ka sem ka jong i. I aiti lut ïa lade ïa ka jingtrei kaba ma i i trei ha ka kam ïa kaba la pynshet ïa i dei ban pyndep. I pyndep ïa kata bad i da trei shitom. Bad ha ka jingïadei ka jong i pa bad ngi kum ka ïing ka sem ngi ïohi ba i pa im ju don, im ju kren bun kyntien. Hynrei kaei kaba ma i, ba i pa i leh ka long ba i pyni da ki nuksa kiba bha ïa kaba ngi bud ïa kata ka lynti kaba i ïalam lynti ïa ngi. Kawei kaba ngi sngewtynnat shaphang jong i pa ka long ba i long i briew ba jan jar, ba i ba jar jar, bad i ba sngewtynnat ban kynud ïa ka jingrwai. Ha ka por i mei i dang don, ïa kynud lang ïa ki na ka kot jingrwai ki sur. Ba kata ka pynlong ïa ngi kum ki khun ruh ba ngi sngewtynnat na bynta ban bud ïa kata ka lynti ba ngin long kita kiba sngewtynnat ïa ka jingrwai. Sa kawei ruh ngi ïohi ka jinglong i pa, i don ïa ka jinglong biria. Bad ka jingbiria ka jong i ruh ka dei ka jingbiria kaba dei por ïa ngi kum ki khun ki kti. Haba ngi shongkai ngi sngewtynnat ban sngap ïa ka jingïathuhkhana ka jong i. Namar ba i long i ba smat bha ban pule kot. Bad ngi kynmaw ka por ba i pa i la concentrate ban pule kot. Haba ngi leit ban kren im ju ïohsngew shuh ïa ngi. Hap ban kyrsiew ïa i na kata ka jingconcentrate ka jong i ka jingpule kot. Bad kata ka jingpule ka jong i ka la pynlong ïa i ba in thoh ïa ki kot, katto katne ki kot kiba la ïoh ban pynmih. Kane ka dei ka jinglong kaba i pa i don. Bad ngim lah ban len hapdeng kiba bun ki jingïaid lynti kiba i pa lem bad ka ïing i ïaid. Ki don ki por kiba ngi mad ba i pa i mad ïa ki shiah kiba thap, ïa ki jingeh kiba bun. ïa kaba i pa i dei ban mad ha ka longïing ka longsem. Hynrei kawei kaba ngi sngewtynnat pat baroh hapdeng jong kita ki shiah kiba thar ki jingeh kiba bun. Hynrei i don pat ïa ka jingshaniah kaba skhem tang ha U Blei. Ka jingïaishah ka jong i ka long ba i shaniah skhem ha U Blei. Hooid, kita ki jingeh kiba ma ngi ngi mad bad i pa lem ka ïing ka sem kaba ngi ïakynduh. Hooid, kine ki por ngi mad bad ka jingduk, ka jingkyrduh. Por khamtam por ngi dang ïarit, por ngi dang ïaleit skul, ki don ki por kiba kum kita. Nangta ki don ruh ki por kiba ha ka jingïaid lynti kaba i pa i don ki por kiba i shah kiba bun ki jingeh. Hynrei kumba nga la ong shakhmat ba i don ïa kata ka jingïaishah ka jong i, ka jinglong jai jai, ka jinglong jar jar ban ïaishah ïa kata kiei kiei baroh. Bad i hikai ïa ngi ruh ba ngin shaniah ïa U Trai. Kam pher la ka long kumno kumno ruh ha ka jingim kaba ngi dei ban ïaid lynti. Bad kawei kaba ngi sngewtynnat ba i pa i pyni ka long ba im ju don kano kano ka mynsiem ban ong ïa ngi ba ngin sheptieng, ba ngin khaw eit ïa kata ka jingeh, ka jingïakynduh kaba ngi mad ka jingeh. I ai ka ktien pynshlur. Te na ka liang jong ngi ka balang ngim don ei ei ïa kaban ai ïa phi, hynrei tang ki jingduwai bad ka jingkyrkhu kyrdoh lem namar ka ïing ka sem. Bad kum ka balang ngi don i jingïanoh sngewlem na ka bynta kane ka jingjia. Bad nga kyrpad ïa ka ïing ka sngewbha ïa kaban pdiang. To U Blei un ryngkat lem bad phi, ka ïing ka sem ki khun, ban ai phi ïa ka jingtngen na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. Haba la katdum katne bad ki la pait katno tang katne. Te nga ngeit ba ka jingngeit jong u Tymmen Basan rangbah jong ngi kum ka balang. Mane ba u long uwei ka nuksa ba ma u briew uba jajai, uba jainud, uba lui lui. Ym don kano kano ka jingkynhit lane ban bitar ïano ïano, hynrei jajai. Jai na kata ka bor, khamtam une ba ïeng. Wat tang duwai ban jar kam nang re na ka bynta ka mynsiem jong u. Nga long kumba nga long kumne shi. Namar kata nga sngew ban ïathuh mynta ka long ka balang Mawlidbah jong ngi, da ka jingïalam, da ka jingtieng jong u, da ka jingthuh khohwah ki tyrpeng jong u, da ki thylli ki mynsiem jong u, bad ka la nang san, ka la nang heh, bad mynta ka la biang ka rta, ka la ïoh ruh ïa ka bor pastorate. O balang ruh ngi don mynta kumba hynriew ngut ki tymmen basan bad ar ngut ki la khlad noh. Kine ki dei lyngba ki mati majat jong u tymmen basan rangbah u la leit noh ha jong U Blei. Namar kata ngam don shibun, ngam don shibun ban kren ei ei mynta. Te namar kata ngi kum ka balang ngim don ei ei ïa kaban pynhun pynbiang ïa phi kiba ïeng ki seng bad khamtam ïa une ba la khlad noh. Lada ngi shu ong nyngkong ïa i tymmen basan i Dkhar ka long, to phin sa nang leit da ka jingsuk jingpyni ha khmat jong U Blei. U Blei un sa tieng ïa phi ban ïa poi suk ha kata ka sdang ïa phi. Basan i Dkhar i la khlad noh. Na ka liang jong ngi ngi dap da ka jingsngewsih kaba khraw. Namar ine i tymmen basan i la long iwei i nongkyrshan ba radbah jong ka Bible Society of India lyngba jong ka Nongstoiñ Branch. Ki khun ki kti kiba don ryngkat ha kane ka por, na ka liang jong ka Bible Society ngim don thylliej ban ai ka jingpyntngen sha phi. Ka don ka por ïa kiei kiei baroh, ka por ban kha, ka por ban khlad noh. Te na ka liang jong ngi ngi sngewsih haduh katta katta ïa ka jingkhlad noh. Ngeit skhem ma phi ruh kumta hi. Ngim don kyntien ban ong da kumwei pat. U Blei un ri un sumar, U Blei un ñiad noh ïa ka jingsngewsih jong phi lyngba jong kane ka por kaba mynta. Un ïai long lem ryngkat bad phi ha ki sngi ki por baroh. Te Pastor, lyngba ine i kyntien iba lyngkot nga sngew ban pynpaw kumta na ka liang Bible Society. Te kum ka jingïadoh synñiang, ngi kum ka Bible Society ngi don kane ka shithi sngewlem ka condolence message ïa phi kum ki khun ki kti kiba ha ïing ha sem baroh. Te tang ita kyntien, khublei shibun, U Blei un kyrkhu. Te katba nga dang ai ïa kane ka shithi sngewlem sha i Kong Duh, nga kyrpad ïa ki para member baroh kiba long naduh ki life member, patron member, chief patron member. Na ka liang jong ka shnong nga ïeng hangne ban kren ei ei khyndiat halor ka jingkhlad noh jong i Tymmen Basan B.D. Dkhar. Kum ka shnong, baroh kawei ngim lah khlem da pynpaw ïa ka jingsngewdiaw sngewblaw haba kum ka shnong ngi la duh noh ïa uwei na ki rishot ba skhem ha ka saiñdur, ha ka pyrkhat pyrdaiñ ïa ki kam jong ka shnong. La jan ha baroh ki kam, u Tymmen Basan B.D. Dkhar u long uwei na ki nongtrei ba shitrhem ha ka por ba sdang ïa ka Upper Primary School hangne hapoh shnong. U la long ruh u dkhot jong ka Executive Dorbar jong ka shnong la kiba bun bun ki snem. U long ruh u briew uba trei shitom bad uba trei shitrhem ïa ki kam jong ka shnong ha ka por ba u dang shait dang khlaiñ bha. Bad um ju kyrngah la kano kano ka kam ba ka shnong ka pynshet ha u. Ïong ba jong ki jingpynshoi sha me ki la shong ïa nga. Ko er shakri ba sngewpyngam, rah ïa nga sha ïing i pa. Naba ka er ka ïaid halor jong u te um don shuh, bad ka jaka jong u kam ithuh shuh. Hynrei ka jingisynei U Trai ka long na bymjukut sha bymjukut ha kita kiba sheptieng ïa u. Bad ka hok jong u kum ka hok jong u ha ki khun ki khun, ha kita kiba rakhe ïa ka jutang jong u, bad ha kiba kynmaw ïa ka hukum jong u ban leh ïa ki. Bad nga la ïohi ïa ka bneng bathymmai bad ïa ka khyndew bathymmai. Namar kata ka bneng banyngkong bad kata ka khyndew banyngkong ki la leit noh, bad ka duriaw kam don shuh. Bad nga la ïohi ïa ka nongbah kaba khuid, ka Jerusalem bathymmai, ba ka da wan hiar na bneng, ba ka da wan hiar na U Blei na bneng, ïa kaba la khreh kum ka nongleit kurim, ïa kaba la pynbha khnang. Namar nga ju ïohi ïa i bad nga tip ba i ju wan ruh ha ïing ïa ka ban pyndep ïa ki kam balang bad i pa i jong nga. Nga la ïoh ruh ïa ka ban ïatrei bad i kum u para nongshara jin dap 20 snem. Sa tang kumba katto katne bnai nga ruh nga la dap 20 snem ban trei ryngkat bad i. Hynrei U Blei u la shim noh ïa i kumne. Nga sngew ban ong ba i Tymmen Basan B.D. Dkhar i long shisha i nongshara la kat u nongshara. Bad i la long shisha uta u Tymmen Basan la kat u Tymmen Basan. Nga ïohi ïa i naduh ba nga la wan trei hangne, ïa ka jinglong ka jong i ba ha ki komiti balang ïa kaba im ju kren ïa kano kano khlem da pyrkhat bha. Bad im ju Kren ruh ïa kano kano kaban long ka jingpynmong ïa kiwei. Bad nga shem ba ïa mynjur ïa kano kano ka kam ïa kaba kum ka komiti balang ka la rai da ka consensus. Bad kumba la ong na ka liang ki nongkren kiba shakhmat, nga shem i im ju don ka jingkhñium ha ka kam kum u nongsharai. Bad kaei kaba nga shem ruh ba ki rympei ïing Khristan ha ka balang Khlieh Mawlieh, 100 na ka 100, ym don kawei ruh kaba ong lane kaba kynshi ïa i tymmen basan. Ïa kata nga shem shisha. Na kata ka daw nga ong ïa katei ka kyntien, i long shisha la kat u nongsharai. I long shisha la kat uta u tymmen uba la san. Bad Duwir. Ki kyntien kiba don ha ka ki ong kumne: Wat khih khuslai na ka dohnud jong phi, to ngeit phi ha U Blei, to ngeit ha nga ruh. Ha ka ïing u Kpa jong nga don bun ki pulit shongeh. Lymda kumta nga la ïathuh ha phi, naba ngan sa leit noh ban khreh ka jaka ïa phi. Hynrei ngim mon ïa phi ban ym tip, ko para bangeit, shaphang kita kiba ïohthiah, ba phin ym sngewsih kum kita kiwei ki bym don ka jingkyrmen. Namar lada ngi ngeit ba U Khrist u la ïap, bad u la mih pat. Kumta ruh ïa kita kiba la ïohthiah ha U Jisu, U Blei un wallam lem bad u. Namar kane ngi ong ha phi da ka ktien U Trai, ba la pynphet ha kane ka jingthoh. U Tymmen Basan B.D. Dkhar u long u khun khatduh jong u Late Birsing Wahlang bad ka Late Rimon Dkhar na ka shnong Khlieh Mawlieh. La kha ïa u ha ka 12 tarik April 1932. Bad ki ïa don khyndai ngut shipara. U ïathoh shongkurim Donburam bad ka Late Ethel Dora Kharsyntiew, ka khun jong u Late Tymmen Basan Elsing Manik Tympun, ha ka Balang Presbyterian Khlieh Mawlieh, ha ka 22 tarik January 1959. Ka jinglong khynnah bad samla. U Tymmen Basan B.D. Dkhar u la long khunswet hadien ba ka kmie jong u ka la khlad noh haba u dang don tang 3 snem ka rta. Ha ka jingim kum u khunswet, u la mad shibun ki jingeh. U hap ban trei ki kam kiba eh, wat la u dang khynnah ruh. Naduh ka snem 1937, haba u dang don tang 6 snem ka rta, u la leit ban ap masi sha lum. U la long u khynnah ap masi haduh u snem 1948. Wat hapdeng kum kata ka jingïakynduh ha ka jingim, u la ïoh lad pat ban leit skul. U la pass ïa ka klas 3 ha ka snem 1944. Hadien ka jingpass ïa kane ka klas, um ïoh lad shuh ban leit skul namar ki jingeh kum u khunswet ba u ïakynduh. Hynrei dei kat ha u snem 1949, u la ïoh lad biang ban leit skul da ka jingtrei shitom jong u lyngba ka jingleit ap wai ïa ki masi. Ha kane ka jingtrei u la ïoh hynriew tylli ki masi. Lyngba jong kine hynriew tylli ki masi, u la ïoh ban kyrshan skul biang ïa lade. Ha ka snem 1949, u la leit pule ïa ka klas 4 ha Pariong M.E. School, haba u la dap 17 snem ka rta. Ha ka snem 1950, u la wan pule ïa ka klas 5 ha Nongstoiñ M.E. School bad u la pass ha ka kyrdan second division. U la pass ïa ka klas 6 ha ka snem 1951. Ha ka snem 1955, u la pass ïa ka klas 7 na Shillong Christian High School. Ha u snem 1958, u la ïoh ban bteng biang ïa ka jingpule ha Langtor High School ïa ka klas 8. U la ïaleh ïa ka klas 10 ha u snem 1962, hynrei sngewbha u khlem pass. Ha ka kam kum u nonghikai skul, u Tymmen Basan B.D. Dkhar u la long kum u nonghikai skul la bun tylli ki snem ha bun tylli ki skul. U la hikai nyngkong eh ha ka snem 1952 ha Mawkyrwat L.P. School ha ka jingsiew kaba 8 tyngka shi bnai, kaba la siew da ka Sub District Nongstoiñ. Ha ka snem 1953, u la leit hikai noh sha Tibah Langtor L.P. School Bynther ha ka jingsiew kaba 10 tyngka shi bnai. Ha u snem 1955, la thung noh ïa u kum u head teacher jong ka Junior Basic School da ka Basic Department, kaba ka jingsiew ka long 50 tyngka shi bnai. Kumta, ïa ka jinglong kaba lah ka jong ngi. Ba ngin ym dang kano kano kumba ngi la sngewbha ban ong kumta, nga sngewbha la bat arsien laisien. 1998, ha kaba nga don ha ka jingshitom. Tymmen Basan ha ka jingim poi tip ha ïing na ka bynta ïa ka ban pynsngew ïa ka bynta jong nga. Te aïu kein ngan ong ha ka khmat kum u briew bad ha kaba nga mihkhmat mynta kum ka district Khlieh Mawlieh baroh kawei ïa kaba phi la pynïeng ïa nga ha ka khmat. Te ka jingshisha ngan ong ki kyntien kiba jrong bha te hynrei la dep kren lypa te ngan ong pat kumno. Lada ngan kren pat kumne ba ngan long ïa kajuh shi kajuh. Te ine i Tymmen Basan i la ruh synñiang ïa ka district hi baroh kawei, i la pyndep ïa ki bynta baroh kum u nongkitkam. Naduh finance, u treasurer, haduh chairman jong ka district. U la noh synñiang ha ka jingïaid lynti jong u. Naduh ba sdang jong kane ka district bad haduh kane ka khyllipmat kaba ngi i kumne kumba ngi long mynta. Te aïu kein ngin dang ong, tang ka jingsngew ïa ka mynsiem, ïa ka jingsngew mynsiem ba long ba ha kaba i tymmen basan iba la pteng lynti naduh ba sdang ha kaba i la nang leit noh.